ka Jingpule na kitab uko halen kalenong ka benengkong ka dekat ka baar kalenong baar ka dekat arpuai hadu arpulai ka jing sudah jong ki jing sudah ong uko halen ka jing sudah jong ki jing sudah baro tang ka jing sudah teng ubriu ubala treshu tom da ka jing stan ka jing tep at ka jing tibet udai ban ino alud ya ka aka ban penmentoy ay ubriu ubam syam la treshu tom ay na ka benta kata kaneru kalong ka jing sudah bat ka jing le bam hok ka bakraw ubriu ulaman toy ay ayu na baro kata ka jing treshu tom bat ka jing do yam da ka baw trai po ka Sngi amar baro ki Sngi jing im jung u kidap tang ka jing susi bat ka jing trai jung u kalong ka jing ling a men sim wat men miet ka jing mot jing perkhat jung u kam shom thai ka neru kalong ka jing sudah ka ktien jung Trai ka Jingpule na kasiti u Paulos bakhu chaki Kristan ha Kolose kalenong kabalai kadekot ka benengkong hadu basan kandai hadu khatwei ko para ladala penmi pat epi lempat ukres tawat eki ki bahaneng sebau kres udan usyong hakamon jong ublei to im jingmut yaki ki bahaneng om yaki ki bahaka kendo namar pilayam padia ka jing im jong pi la buri lam du kris haublei habau kris ubalong ka jing im jongi un pau te piru tin pau lang bat u ha ka buram namar kata to penyap do ya ka ka bakanja parthai ka badon na pi ka jing auria ka jing bom khoi ka jing kwa brai ka jing thrau basniu bat ka jing khwan lalon ka balong ka jing mani blei thau wat yalam ler shu paramapi namar ba philas liet yo briu barim lem ki kam chung u pat phila phong da u briu patmai ya wala pen thamai ka jing tep kat kum ka dur chung u nong thau chung u hang ne enam don grek ne ju ubala sha ot share ne klam sha ot share unong wei usithia umrau neu balai luot henry tang ukres polong baro bat ha baro kaktien jong Trai ka Jingpule na gospel bakut kat kum Lukas kalenong ka bakat ar ka dekhon khat lai hadu at wei ha kata kapor wei no pai ba ola ong hau Jisu ko no hikai to ong se hau hen men jonga pania benta ban nga e ka jingyo paten Jisu la jubab yu ko rang ba mano balathong yanga banlong nong bishar no nong pensam benta pedeng jempi armut nang tau la ong haki baro to husiar patukiar ne kijaj jingkwan lanot baro namar ka jing im jong ubriu kam syong setia ha ka jing pahu pahai jong kaspa ka thau jong u nang ta ulai thu hakin ha kane ka pharshi u ong kalang kha jong wei urius pa kala seiso krai bodlo perkhat aladi ngan le kumno namar ngamdon jaka panlum yu so jonga tiula ong ngan le da kumni ngan pen prai ki thiar jonga bangan te de ki bakham he bangan bu hang ta yo keu jonga baro bad ya ki wei pat ki mar ki mata jonga nang ta ngan ong ha ka men sim jonga ku men sim phadon lot baro kat badon kam na ka benta bun snam to le sahu to bam to di to le subha henrei ublei ula ong ha u ko bien mentahi kamiet en shim no na phi ya kamen sim chung phi te ki e ibala phik
Kiba phila kan show kinlong kijongno. Kumta ulong utaw bakan show spa nakamantaya ladi. Bad ubam ruspa haublay. Ka gospel jong utray.